Rak ka Al-Hilal ya ka Saudi Super Cup hadin bakal pelem suk ya ka Al-Ittihad. Kram kelon ke Liverpool hakamat ka Atalanta haka Europa League. Job ka kenhun orang akol jong kari Argentina haka Europa Conference League. Priang sembahai pi ki paralog ki bujupet ki video hakane ka channel. Haka jingel kai final haka Saudi Super Cup ka Al-Hilal persyak ya ka Al-Ittihad. Hakane ka jingel kai ka Al-Hilal kala la ban penlem suk ya ka Al-Ittihad. Haduk saw la kawai hakane ka jingel kai. Haba phai shakane ka jingel kai ka Al-Hilal kala yo ban penki ya ka jar ndang hake menit ka basan lengba umalkom bat dai hake menit ka baar phawai ka Al-Ittihad kala yo ban pen phai ya ka gol lengba uhamdala. Handre hake menit ka basaw phosaw US Al Dawsari uliyo yang pan ki ya ka jar na ka banta ka Al-Hilal. Bat hake menit ka bapra phew khandai sechisen umalkom uliyo yang ban thep ka gol ka balai na ka banta ka Al-Hilal. Bat haswa ban waino ka jingil kai kata hake menit ka bakhandai phew plus andrew sechisen ka Al-Hilal kalayo yang pan ki ya ka jar lengba UN Al Dawsari. Bat haduk pandakut ka jingil kai ka Al-Hilal karala ban penlem suk ya ka Al-Ittihad hakane ka jingil kai final bat yorak sendon ya ka Saudi Super Cup ha uni usnam. Sekawai pat ka jingil kai haka quarter final first leg jong ka Europa League ka Liverpool persyak ya ka Atalanta. Hakane ka jingil kai ka Atalanta ka lala penlem suk ya ka Liverpool haduk lai lanot. Haba phai shagane ka jingil kai ka Atalanta kaliyo ban ki ya ka jar haka menit ka balai popra lengba uskwa masa. Bat haka menit ke bahan ripau suggestion ke Atalanta kaliyo yang pan ki ka jar lengba ujo ing player kata uska masa. Bat dai tat haka menit ke bapra paulai ka Atalanta kaliyo yang pan tap ika kol ka balai ke jongka lengba upasalik. Bat haduk ban nakut ke jingil kai ka Atalanta kalala ban penlem suk ya ki Liverpool hakane ke jingil kai. Sekawai ke jingil kai quarter final first leg jong ka Europa Conference League ka Aston Villa persyak ya ka Lili. Hakane ka jingil kai ka Aston Villa ka badai ka kenhun jong uparalong Lionel Messi kalala ban penlem ya ka Lili da ar la kawai hakane ka jingil kai. Haba phai skane ka jingil kai ka Aston Villa kaliyo ban pen ki ya ka jar dai heke menit ka bakhat lai lengba uwakin bot ska kol jong umak jin haka menit ka basan phonru bat ya ka jikol jong ka Lili dayo ban thap da uria kai haka menit ka bapra phewai. Bat haduk ban nakut ka jingil kai ka Aston Villa kalala ban penlem ya ka Lili da ar la kawai hakane ka jingil kai first leg haka quarter final. Kuble shibon ya phiki paralok ki bujupet ki video hakane ka channel ngin sekan dopan hakawai ki video kuble shibon.